Ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, ka la ai por shi taïew ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ban khang khyrdep ïa ki 18 tylli ki khyrdop khrong pisa ha lynter ka surok bah. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 17 tarik u Lber ha Shillong, u President ka HNYF East Khasi Hills District, u Bah Bless Dkhar, u la ong ba ki khyrdop khrong pisa ha ki thaiñ Mawlai Mawïong, Diengpasoh bad ha kiwei kiwei ki jaka ki dei kiba pynïaid be-aiñ. U la ong shuh shuh ba ka seng kan sa phah ruh da ka jingthoh sha u Chief Secretary ka jylla bad u la byrngem ruh ba lada ki bor peit kim shim khia ïa kane, ka seng kan sa khang khyrdep noh da lade ïa kine ki khyrdop khrong pisa. Ngin buh por ïa ka District Council tang shi taïew. Bad lada kam lah ban khang ïa kine ki gate, na ka liang ka jong ngi ngin ai ka complaint sha ka DC, sha u Chief Secretary, katba dei ka lynti lada ki bor jong sorkar, ki bor jong ka aiñ kim lah ruh ban khang, na ka liang jong ngi ka seng ngin leit ban khang hi ruh kine ki gate. Phi peit hangne tang hapoh East Khasi Hills ruh ki don, hapoh Mawïong ka don, nangta ha Diengpasoh ka don. Ngi kham pat lah ban leit jurip lut ïa kine ki gate baroh khoit. Hangne ki don haduh 18 tylli ki gate. Te kane ka pisa kaba ïoh lum nangne, nga kwah ban buh jingkylli ka District Council. Shaei kane ka pisa? Mano ba ïoh jingmyntoi ïa kane ka pisa ba khrong be-aiñ hapoh surok? Kane ngan ong ïa phi, ka jingdon kti kam dei ba don kti tang ka District Council, hynrei nga ngeit skhem ba kane ka jingdon kti na ka liang jong ngi ka seng ngim pat, ngin nangne shakhmat ngin ïaid shakhmat shaphrang ban bud dien ïa kine ki kam be-aiñ jong ka District Council, kaba nga kwah ban ong biang sa shisien, balei ba ka District Council khlem burom ïa ka High Court order.